ngai ngui ublei sa sin pat bo pela ingaban sam spi ka tin ka jong blei te ngai ku blei pi baro ka kerteng ba thang tam jong tra jing Jesus Christ kum churi pi ki badang wan thamai pi ki bala judan ha ka ni ka channel bu just not ban pen te ka jikai ka bong ben hikai pi ka ni ka por ka jing sha kam de ka jikai ka ba pura ka banga la prepare manga hande ka de ka jikai ya ka la prepare dai par lo ki jangan henry namar ba imla bandan ha ka ni ka ministry te ngala shimangai ka ni ka bentai ka bangan sam shapi ya ka ni ka message ya ka ba I tho mar ide na ka wei pat ka kun hun te ka wei pat ka jinga de ka janga bat I pat kam shimla khlat no namar ba ni khambu yu Jesus Christ ha ka jinga de ka jingi ban ya kata ka pala ka bangi don te barabor nga suka ban pentip epi ba barabor nga bat I man ka singi ju ya shemlang te ngi ju ya thu ki problems ke jingi iwe ba ngi ju ya dwai lang hiru ba kum juri ki prayer points ke ba pp jubu te nga sha ya pentip shi I bat ngi barolang ngi bunsin ngi ju ya dwai ru na ka benta ju pi ba kum juru na ka benta jong baro ka ri ba ka chai beri kum juru na ka benta ju ka perthai hedi ka message ka banga ngamut ban sam spi ka por ka message bat ka deru ka testimony na ka benta jengni parlo ka jenga bikarteng marlin kharkongor kumno ba oblei la krishan bori I ba kumno oblei mishula ino I happening jong kabala kabala declare da ka healthcare department ba I don ya ni kunyang jimpang covid-19 te kumno ba oblei pat ule ki kamba kumno oblei ba krishan bori I ba kumno oblei pat mishula penerai bo ko I hadin ba ilami pat na ka ne ka jing shong pen kerpang ka jong I ba kum jur ka ka sem ka jong I te ka ni ka ji kai ka ba I ila prepare ka bala shim na ka ni ka shiti uyo anis ka baningkong ka lunong ka ba sah ka dekat ka ba khatpra ki kintin ke ba ongkom di dan ka jing shop tiang ha ka jing I Henry ka jing I pa janai ka shop no shabar ken ya ka jing shop tiang na ba ka jing shop tiang ka don ka jing pen shitom ti uta ba shop tiang shem la pen janai no ya u ha ka jing I amen shisha habangi don kata ka jing I ka jing shop tiang nene ka jing tharai snio kan mala man controlling I amen kata ka jing pat ka dehat de belong ka jing I ke bashisha te ilabu de ki points te ibu saut de ki points kan police ki points ka baningkong dengan puli ru kat kum ka jing tho ka jing I bat kum churu an shimlang ya ka ben rap khanang barwara ka jing janai amen ka points ka baningkong ka ba I tho kalong kum ni dan ka jing shep tieng ha ka jing I amen shisha habadan ka jing I judan ka jing shep tieng habadan ka jing I kam judan ka jing tharai sniu amen ki ini I parlok jenga I marlin karkongor I thokum ni kasamla kam ju shep tieng yala uba I la udai uba riukai ni uba baro ki ju tharai sniu ya u Henry kaya I ya u kasyania bet ha u Deina kata kadau kawan ra shibun ki jingja pasngausi ha ka jingya shem joki amen kade shisha kumta namar ba lada shisha ngida lada ngi shisha kata ka jing shisha ka jongi ya ka bangi ngi nimjudan kata ka jing tharai sniu nimjudan hiru kata ka jing tieng lada ude badakat ne lada ude baka perthai baro ki ong do reu kai ne la baka perthai kong do reu sniu ne lada ki ong dok num noru henre habadan shisha kata ka jing kam judan kata ka jing tharai sniu ne ka jing shep tieng ha ka shibenta ada yang keren ni kalau shisha ka ba smau tenat henre ha ka wei ka benta pat ladangan ong na pat ngai pi lada ka jing kamla banong arbenta arliang ngamen ong ladak arliang kata ka jing kamdan kawan rapat ika jing ma shisha kawan ra ika jing ma namar ba lada ka samla ka yu samla re samla pad udan da ka utu baka ka paka udan da ka wei paka mindset jengu udan da ka wei paka jinglong jengu kawan ra shisha ika jing ma kawan ra shisha ka jing ya kata ka samla ka ba ka namar bunsin ka ba namar ka jing bong dan ka jing shep tiang ka jing shisha Jesus Christ jungi mo ngan pashi Jesus Christ jungi u palat ini baka taka jing jungi Jesus Christ jungi kaba le rain shu wat ban ki wahlor ka ding pena yak bat yap na ka benta ka jungi kata ka jing kaba u ble upen ingi bom dan jing le rain shu amen
ke jingit perthai kani ke jingit perthai pan lada tang marwe hi tang na kaliang chaka samla ne tang na kaliang chu samla ki it kamlong equal kata ka jingit kawra ka jingma bani kawra ka jingma mar bang i bonsin ni ji ki news bonsin ni ji yasno ki khot khobor bonsin ji yasno ya kini ki kupor ba kumno bala sha peniap ya ka ya kumno boka samla ka sha peniap kumno bu samla sha peniap ba kumno ki sha bread ka mediap katu borok namar ka jik kamdan namar bangi it ka ngap thau ting kata ka jing it ka baong syapang usamla wa thau ru ka jing it bat ki parlok ka jing it bat ka yeng ka sem ka jing it bat ki bahayeng ka jing it ka babun rukom lada kata ka jing it kamlong ka ba markaju kadai yang ada di pi bangin husiar kadai yang ada pi bangin husiar khalang bakana manra kata ka jing it ha pedeng ka jing im ka jing ada tiga jengi amen Henry lada ngi don pat lada ka ta ka jing it ka babut side ke jengi kalong mar ka ju shisha ka wara ke jing janai ka wara ru ke jing shania amen te ta ken uji skuru jengi ukloi ban kiu namar ba ula it palat yengi mo dan ka jing shep tiang namar ba kata ka jing it ke jing uingi bau ule ru nakabenta jengi ta kada bon sin pat ni kum ki khun kristan ke ka bengile nakabenta jengi Jesus Christ ngile rai batang ban ong ru ya ro itrai dan ki parlo ki janga dan ki bangangai kendu haba hakapor bang kol banganga kol iki ngawang ya ro itrai ki ong ya piru kumju hatu nga syakri wai pa dublay haku ki syakri wai pa dublay tangi ini beret ru kimla ban penpau tangi ini long kaju kapalang kadi tanggadak kapalang bangi ini long ke kristan kajing im jengi kadai ban long ka basisha kajing ya dai kajing ban kris kadai ban long ka basisha pun si namar bingin abu tan ya kapalang haka jingim ka jingi ka belongingi ang ileran apply Jesus Christ kay ka bangani kay padi piya kani ka por what I baka takad jinga day jingi ba Jesus Christ kalong tangay isaw kun ro kalong tangay kitikid khot paror khot ka bangingi don hari ay baka jing pla ka jingi Jesus Christ kalong bay haka do ka bentaru ada pidina ka way ka kunhun ru ngada dina ka way ka kunhun ngin nam le ran ban pla ya Jesus Christ ajing pla Jesus Christ ru kanong ru ka bas ka baningkong ka bana iberit ru amen te ka ba kani ka pat ka baningkong ka bi parlo cengay ong banginam dan ka jing syaptiang ka jing it kam juan ra ka jing syaptiang to ai angin it yo Christ ngin it ya paro ta ka jing it ka ba Christ ula it yang ka jing it ka ba Christ ula pen i shani pagini pen iwe kanang begitu ki we ki bompalong kristan kini i bakumno ngia iwe la wat lang dan haka we pat ka kunhun ru amen ringen mi kawang kti ada bi kwa ban tibi ka jing shisha ka bible ka don abi kwa ban tibi ka jing sha men si mo ko ju blay don abi kwa ban tibi ka jing shisha kris udan ben shy pi ada pi wat ada ko donut boro pi wat ya ka jing shisha blay udan ben jupa bi ke paro amen ka points ka baar ka ba itho kalau ni Henry ka jing it ba janai ka shopno shabar ken ya ka jing shapting amen nuksa kum ki kun kristan ki bala yo mat ya ka jing it ublay ha ka jing im jeng ki wat lada ki dei ya ka ban shap pen shidom ni shap pen yap ru kim don shu kata ka jing shapting namar ka jing it bat it jongki na ka benta ka burom ublay amen shisha lada shisha ni la yo shisha kata ka jing it ka ba janai ha ka jingim ka jingi ngin nom le rai man plai Jesus Christ ni ha ka jingim ka jingi amen shibenda man ai nuk sana kan tai ni par chunga i marlin kharkungwa bakumno hadin ba ila yo ya ka report ka ha ka jigsha ilong ka ka de ka shakri ka baju ka parlo ka chunga ka de baju shakri bha yo blay
pat kalong ru ka bre ka bayai ne wat hapdeng ki jing tenju hapdeng ki jing hapdeng ki jing long riu kan thai ka jong ka kam shimla du jing karmen kam shimla phai din no ya ka ban chakri ublei na mar bakata ka jing ka jong ka ublei ka long janai palat janai ka mo klem dan chu watang iwi dak ru ban kali jing kali ublei bale ba jai ngakum ni amen ka pelong ye I ba in what happening juga ni ka ba ila ong ba ma I ila yo ni COVID-19 ru I klem keli cing keli ublei ba balai ngakum ka syakri ka jome ka ba syakri bhai me ka ba nganga jitwai na ka benta jong ki ba bon ki men sim ki ba koridor balai ba soitan upen rain bo kho yang what happening ngam da ma happening itip ba what happening kila ong ba ma I ila yo positive itip ba im na ni kata ka jing stom di tang usoi tan mo ban peleran ya kayang kasem jing I kata ka jinget ke jing I ublei itip mar bakam dan symptom di iti haka met ke jing I em dan kita ke idon kita ke jing stom mar idai ba I ba hapor ba hapor ba ilaya shadin yo gani ke accident idon happening jaka jing pangai ka met idon kita ke jing stom henry ka sokar pat ki bo I ba I la yo ini yang Jepang henry I im jukali ru Ishani ayo boleh namar ba itip ba oleh do soitan umur peleran bo ko iru itip ba boleh un pedan burami I amen takadaw kay ke pangangan ong epi haba pinget pishani atali ba kata jingi ke jung pi yo boleh kalong shisha ka ba janai shisha ikloi piru pikloi ya ka ban yang ya ka ban pla yo Jesus Christ haka nuko bentaru pipi chan haka jing pi lah haka deka met ka koi ka kya lah deka ba dan buram lah deka ba klem dan buram kloi bai ya ka ban plai Jesus Christ klem ka jing kran din deka balai na ba ka jing shifting ka don ne ka jing pen shitom nuksa kum ka ne ka klam coronavirus haka ba la saki ba bon ki ba shifting u kumta ki wan da ka jing sir bon ki jing mot jing perkhat ki do thia do dem ban bon ki jing slai ki batu no ya ka jing suk men sim amen kani ka benta bang kumno laba ka jing shak tiang ka dan ya ka jing pen shitom hoi marwai I ha ka jing shisha ngim dei re ban ting thante yo ni coronavirus namar ini coronavirus idi tang ka jing pen ki jong saitan ka di ka barret pha khamtam ha ka ri ka jing lei ngangan ong kumdo hagari ga jingi lek ngada ai mo yo blei jingi shimla sha ba u to coronavirus ubadan hapo China ubadan ha Italy ubalale cha Italy ubalale cha America ubalale cha kiwi kiri ubalale ban sar ki ben sim ke ba corridor ba on the spot hi ki yapno ublei khlem shimla sha ngamanong wan hagari ga jingi henry katning ye tiang katning I ben iwe katne ni kan tait no katning I persang bon ki persang ban yadai la jong bon ki persang ban sumar la jong wat ba ki kloiru wat ban that yiki ying kisam jeng ki wei kloiru wat ban kerno naga jing yadai ru to imagine ladau tau merakhlaun wan kanca ayu yang apa depi ladau tangi ini ya ka bakka sain katkum katu kajing utu corona badan hapa China corona badan balale kiwi jaka bansar yiki ban pensar yiki tiki mensing ki ba koridor haka to bi ka spot bakin yap kanutam lada uun wan haka dikari jingi hari ba ublei jingi lo ublei ba kraw hado kata u khamishmla shaba wan haka dikari jingi kumbaja haka ri China henda gidang iting ida kloy ban syukur gidang kloy ban that king serjue kum shono kum kanuk sajuni parlo ke jonga hab hapdeng jong bala dikle ba kaying kasem jigi kala yo COVID-19 dan ki para marjan ki basak marjan ki phone chaki sha rong ba shnong te ba don ki bala mi bale cake biscuit la don ki bala na kayong chigi yong don ki bala mi bale cake biscuit ki pa message chigi rong ba shnong ki phone sha rong ba shnong ba ila ba kan na kani kaying kasem ka bala yo COVID-19 ki lapan kenya kan watang beli kayu biskot ru kamtam kam dere baki ki lekhe meki ki don ki wei ki banlai watang na pedeng juga yeng kasem chigi ba ki jusa ayeng chigi banlai tere ru mshashu hatu kata ka jingi kristan kadai da kumne
Maru Yesus Kristus kumno ong iet yana de kumba iet pi iet ban iet gi para marjan kumba iet ladi henry mentang am isu ki rembing kastan balong kumta. Ban pala ja ka do salia wat ban that ki ngisem jikwe. Henry kata ka jing Kristan kalong bangen di deben ya teli iwe. Henry ka jingwan juni corona virus ha ka riga jingi shisha kalawan ra. Ya ka jingcot kalawan ra ya ka jingpat kalawan ra. Ya shipon ki eki basniu. Bat ru shibenta ling baju ni coronavirus ru nyela kalalong ru shibenta ka jing pen I ya ka true Christian. Bakumno ki Kristan ki le mardele baju ni coronavirus ni I bakumno ki Kristan ki bashisha ki im ni suk haki babon rukom yang bercakri ublay henry jinglong ka jing im ka jing ipat kami hak per kongkakti ni cupleng boleh wai suk lu ding henry nyimlong pat kumta ada ni desha ki ba iet ya ki par macam ko ba I lagi ngangai bah pen kum ke ni ka benta ka ba baro ngimat badan ru ki ba mat uni wa yo ba positif ada ni desha ki Kristan ki bisha ni ban doi na ka benta ka changki amen ka benta ka basau tiu tau ba ship ting shamla penjanai no ya u ha ka jing iet amen ka nuksa namar baka jing ship ting ka trei ha ka jing mo jing perkhat jaki kala pelong yaki wat ban len ni kentai ya ka jing kai jong u Jisu bangin iet ya lau para marjan henry ka jing ship ting penban ya yaki ikren tokmet ibeben ikren sniu gile kenjing yo ken wan ban bet habang ile kumni hangno kata ka jing e yo blay ka pau namar kata ngimla ban penjana ya ladi ha ka jing e la ne ngimla ban ong ya ladi ha ka jing e la ne ngimla ban ong bangi de ki khun ublay mar ki khun ublay ki kham shap ting ublay ban ya ki e jo ka perthai amen kade shisha mau shkmat ada ngidan shisha kata ka jing e ka bacanai kajing Kristan kajingi haba upol haba Petros haba ki senran jeng Yesus Kristus kita na pleng jeng ka bendi kita na pleng jeng kajing shapen stomben ki kunukun ki bedan lang ki bujing doa ina ka benta jeng Petros ki bujing doa namte ki senran jeng Yesus Kristus henry ke pangangai ipan mentan tang ini coronavirus iwan ban atak itu ki yeng ka pelong pat gitu ki para Kristan pa ki ba kalam shim lo yo ikani wat ban that wat ban iben hare itu tip ya kani ubre jingi gulong ubre ba ai nong kat kum ka jingi ka jingi mana pim ko ba ubre ai nong mana ba ubre u ai nong on ai kam palat ya ka ba pi thau ya ka ba pi kedo ya ka ba sem jingi we maka testimony ru shapang jingi parlo ka janga I marlin kar kongor kolong ba ubre shimla I no ai ubre hakajing mudur hakata kajing sha complain mo kajing mud ba kajing mud ki ba ken bam kumnu ken im kumnu hanrei ublei jingi long ublei ba lem phai ka ya kita ba shani ang ublei upelong ba dekta ki prio ki ba imla ban mudur ublei upha ukren poko dono ki ba ken re ra bam hakai ka sem ka chang I thik lalong kom ka story jong to jong Elijah jong Elisha kumno ba ublay u prepare ya ki ba pha na ka benta ki khun ki jong ki pangan kai pi kan ko por wat ai bengin len no Jesus Christ pat ai ta jing shap ting kan sin sha nga ba de pi wat ai baka ta jing long Kristan ka jingi kan long tang ki sau kan ro kan long ru tang ha ka kun hun ka bangi ngidan e ka jing im ka jing long ka jing im jingi ka long bangin iwe kanuksa ka ba ka long ngin kata ka jing jingi ka long ba janai khlem ka jing thrai sneu khlem ka jing kno sneu ki iwe khamtam dwairu nam ta ka sunong ka thaw ka janga ya ba saitan uju penjam burom me ka sunong mo pat ka banga ngasong te lingba ju ni COVID-19 te ngarwa dwai hi ba saitan anam yo e ka ri ka janga anam yo e ka sunong ka thaw ka janga ba ka da be kini spirit paman barak wan ma that ka sunong ka thaw ka janga ba ka ngai wadong saitan umat penjam burom me ka sunong ka thaw ka janga ngai ka ya ka ba biang ka jong bleng sei ki atir ki ba rat ba na ka ri ka sunong ka janga ka ta ka ba nga dwai
Ora Satan uparsang penjaburam Satan uparsang benca iben min kini ka sinong ka thago janga renga doi bana ka sinong ka thago janga blay un sei ki ba ratba bana ka sinong ka thago janga blay on te songi iwe pi we ba ra ka jingitli ba ka jingi ba Satan enam yo sei kari ya ka sinong ka thago janga ba kam juru ya ka yenga samjung pi ba kam juru ka sinong ka thago pi tangkani ku blay shibun tu arga jingi ka jung blay kan sancharingi iwe pi we kajing e kajing boleh kalong kabacana kajing long kajing im kajing kabju haking kisem jingi bar hakanu kono benta ka bengi em tangkani ku boleh shibun tu boleh kajing sok on kur kui pi batulong ru kajing kur kam tam syak itu ke bompate po Jesus Christ long try amen.